Sasisian pat nga pedang sengobha ya pi baro ki para bangit ki ba iye syakane ka Bible study lingba ka Good News TV. Nado ya pi kinong syarai ki ba iye ki balong ki pastor kita memesan ki dekat jaga komiti balang kilong kepa kilong kemi ki parlok samla kan thai bat shenrang bat ki hep ki barit bat baro ki be snok tilang bat ngi na kawai katayo sya kawai pan nangai skambau blai ula kerku ya pi bat pilayo ru ban mat ye gijing kerku ke jong utrai hagi tayo ke belalit no bat hoj hagi ne jan mit ru ye ke bangin yo sa shi sen pan ye gijing hikai na ka tien ke jong blai ka balong ka Bible study ngadwai bau blai undor rikat lembat ngi hagi ne ki artuli gi tayo ye ke bangin yo man ai jing hikai kerpang abai dei ban ka wei ne ki subject ke ba kraw ka subject halor jong ka jing duai Hashwa bangin ya syakman tongin ya pai shublay haga jing duai au blay baduk pa jongi ubah benengi aingu ya mekotrai namar bamelong utrai ujongi badu blay ubam ju eno yengi ngilong kumne kembangilong ko pa de namar ga jing iet ga jong me bad ho ngi im ngi yat ngi yang ga jing ai ga jong me ga dab biang ya ga jing im ga jongi ho au blay haga ne ga jan miet haga ne ga no pai jong ga ne ga sngi ngi aingu ko kan rat bamewa lampat hangi sachisen pan bat ma peliru hangi ya kalan lingba kan ni ka platform ya ka bangin yo ya ka bangin perkhat bat puson ya ka ktien ka ba im ka ktien ka ba kraw ka jong me ho ngi aingo ya me namar ba meladon ringkat lembat ngi hagi por ki belalit no bangi duai ko kan rat men long lembat ngi kat bangi dang ya senglang bat ho au blay ber ko pangi duai Hoi abangi ngi perkhat bat puson ye ka ktien ka jame ka balong ka ba jeliu ko kenrat ka ba nginom la ban sngo tholot ye ka jing mayan ka jongka Henry me healing ba umen siam men pen shai bat men yalam yengi she ka jing shisha baro trais ngau ye ka jing duai long lam rikat ba usyakri uberit ujong me aga kerteng ka jo jisu nong panim duai ngapan da ka jing ngai amen ki para banget ki ba iet ba ki parlok baro Kumangalong ka Bible study hagan iga janmien. Kalong halor ka way kapang. Ba kumangalong hakitayo ba daw benay o balalit no. Ubang ilayo ya ka way na ki Bible study. Halor kalong yeng bat karempay yeng kristan. Ba hoit hagan iga janmien ba katayo ka banang wanru. Ngin yo ban hikay yapi. Bangin yo man ya perkat ban ya pusan lang. Saya ka way pan ka jing shisha. Kabalong ka subject na ka Bible. Bahalor ka topik ka mangalong ru na gabasdang hakitayo ki balalit no baka Bible study kan long ka ba compare nganumla ya ka banlet ka way pagaway ka dokon namar haban burom ya ka por mangim yo ru shibon ya ka por and ray nga aingo ban nga ngit scamru bau blay kum bau ailat yangi ngiru ngin yo mat ya ka jingker khu ga jong u hagani ken kan no pai jong gani gisngi ngalapen shong nong rim ya gani ka jing hikai ka jonga na ka ktien ka jong oblay na ki lightly ki benta ka baningkong na ka shiti ka jong apostol Paul syaki Kolosai ka lenong ka baningkong ka dekhot ka balai kumju ka shiti ka baningkong ka jong apostol Paul syaki Thessaloni ka lenong ka basan ka dekhot ka bakat nyo bat kumju na ka gospel ka jong Lucas ka lenong ka bakat pra ka dekhot ka baningkong kini ki kentien ki kran baladangi shem hagani ga dekhan ngi puli hagani gi lai bat sau tali ga dekhan ngin shem ye ga wei ka subject ban ngin shem ye ga wei ka kentien ka balakren hagato bakata ka kentien ka long ka jing duai lani ban duai ki hinmen ba ki para ke jonga ngi em hagani gi sngi ki ba e bha ngi em hagani gi sngi ke ba baro na preng jongi ngi tem kilong kisngi ki bangi ya be bat ki por ki bangi ngi ong ngim don por syo bat kani ka subject jong ka jing duai kala long le si tang ka way na ki subject ki bangi jukran ha ki jing seng ke jongi kani kala long bon sien tang ka rutin ha ka ba yadai ya ka bangi ngin pendep lani kapalong yengi bangin hab ban le namar bangi dai ki kristan bat ka don ka poru ka ba ngile ye kani omdai namar baka don kanid lani ka jing trang ka jing don kam
haga jingim badaga donun jongi kom ke bangen henry kala shulong tangkum ka rutin lani kata ka jing pendap ya ka program lagalong haki yeng ki sam ke jongi lagalong haki shwa ya ka bangin bam ya ka ja lani ke jing bam ki bau play ulagarku ngim da pelut por bat ngi dwai shikentien arkentien bat kata ngis ngau bakala biangken naga benta kata ka bakakentien jong ka jing duai nang taru kadau ka ba ublay ubu aga donut ka jonga but ru nagabenta ban keren ye kani ka jing hikai halor kani ka subject ka background kalong babun na preng jongi ngim snow don kam sure day tang kata ngim don por sure but gen men baki para ke jongi ngim da don por ye ka ban aingo yo blay but ngim da aingo yo blay habangi mat ye ki jing habangi mat ye ki jing kerku habangi mat ye ki bau blay o kerku but bon kapor ngiken mau ban duai lani ban late aga jing duai lani bangin phone ye kinong sharai ki pastor kita memesan ban ong duai lem si naga benta jongi day hagapor ka bangi kmen and day tang hagapor ka bangi mat ye jing ngi mat ye jing shitom ngi don haka kim kan ka bangi snow tu ngi kendo ka beneng bat ka kendo ki lat ke la khanglun bat ka last option ka jongi kadai bangin let how blay haga jing duai day namar kini ki daw ki bangi yo haga spas nem ka bamenta kala don ka jing le research ka balong kata ka pew research ru ka balale halor ka important lane ka jing bu jing don kam jong ki bangen haga bay day bat ka jing duai bakani ka statistik ka pen babun tang 0.5% na ka shispa ki kristan hakini ki sngi ki len bandem ki khosio banwat yo blay man ka step man ka miet kombo ongu David agasam ka bahan repulai dang step ngawat yame namar baga mensim jonga kasliang ki para banget ki ba ien hakani ka jan miet jang kani ka sngi katto kan netli ki jing hikai halor jong kani ka kentien jing duai lani ka jing mot jong ka jing duai lani habangi duai ngin ya kren hakani ka jan mien but ngin se pedru hakatayo ka banwan ya ki wei pan kita ki jing don kam lani kita ki jing keli ki bangila banong kamut ayu habau blay jubab ya ki jing duai lani ka ka bangin le habau blay jubab ya ki jing duai ya jongi but kumnu ngin duai lani kumnu lani ya ka bangin ngin duai ha ke jing im ke jongi ngin yo banya lingba ya kini hakini ki artali kita yo hakani ka janmien bat hakata yo ka ban sawan hakani ka janmien ka baningkong ka kani ka jing duai lani ka kani ka kentien ka baki ong haka kentien pareng prayer lani pray ka jing duai lani ban duai la ya kani ka kentien ladangi pen haka kentien tenrai ka bolong haka kentien Hebrew ngila shem lani lapen wandor ya ka bala shem la sot ya ka nakata ka kentien ka baki ong tefila ka bamut kabakit ye kini ke jingmon habaki briu ki lech ban duai ki lech ban kerpan ban demrin ban penrit ye lade bat hooj ru ka kit ye ka wei pat ka jingmon ka bahaba briu ulech ban duai ka day namar ba udon ye kata ka self evaluation ka bakiong lani ba uyen bat kmi ba ye lade kani ka day kata ka ba ka don ka jingmon ha ka testament ka barim habaki briu kilet banduai kilet ban kerbat lagalong ye jing don kam lagalong ye ka jing map lagalong ye ki wei pan ki jing ye shem ha ka jing im jing ki briu but om tang kata ka ketru ye ka jing mon ka baki briu ki yet yelade but ban kmi ba yalaga jong ka jing im but ye ka ningi yo ha ka jing roi sam ka bau David ka don kata ka self evaluation ha bau duai hakmat jong oblay but bau blay on yet ban pen ye kando yo but ha bau yet yelade yo don kano ka ba pen sngosi but ka ba yele persha yo blay ken nangta ladengi pet agak tien gring lesot ye ka hapadeng jong ki santli ki kentien barkini ki kentien ki long kawai ne ki kentien kalong kata ka ito balong kani kadai kata ka demand lani habang ilet banduai lani ngilet ye ka ban khot kerpat yo blai ngilet
Kadon ka urgent need ka jongi. Kadai kam ka kenja demand lani ka jingpan. Kabangi don kam menta. Ban Yakani bonsin ke jong kadai hakapor kombangal ong kadai ka urgency kata ka jing don kam kerke jong u lani ka brio yaki ai baro ka kentien ka baar ka balapanon kam kalong kata ka domai bat yakani ka kentien kadai kata ka jing pan bhi ka baki ong hakektin kasi lani ka baki u brio ulong desperate lani ka ba u brio u krong lani u beng Yo blay nagabanta ki jing don kam ki jong u bat ngi yo I ye kene ke kentien haga gospel ka jong u Lukas kalenong ka san ka dekat ka bakat ar ka ba hangtung I ken mau yo tu briu u bapang yang tho le u don ye ka jing pang ka kraw bat u dwai bat khot kerpat yo blay bat ban pan bhi no blay ka momot ban beg yo ban kerpat ya ka jing pen khia ka ba u don kam nang ta kidon kini ki kentien ru ka balai kata ka ekomai bat kata ka prose ekomai yikini ki kentien kede ki kentien ke balapan dan kambun bah ka testament ka bathamai ha ba yadai bat ka jing dwai ba ka ne ka ken ye ka jing mot ka ba ki brio ki wat yo blai ki sik yo blai om dei namar ba ki don kam om dei namar tang namar ba ki don kata ka urgent need henry ki sik yo blai ki kwa bandon ka jing yadai ka ba jan ban u ba ki kwa bandon ka jing kata ka relationship ka jing ya jan ka jing itu ka balong yo nong panim ban yo tau blai u ba ki shanya ya gani ka kentien lapan dan kambon ba ha ka kitab ka testament ka bathumai ngin yo I saya ka wei pat ka kentien ba kata galong ka diocese kalong ba kani lapan don kam ye kani ha ba ki brio ki don ye ki jing don kam kaya per na kata ka kentien ka aito ka bamot ye kata ka urgent nin henry laong ba kani ka diocese lapan don kam ye ka ha ka ba ni don kam ye ka ai ka bamlong urgent henry ngi duai bat ngi kerpat akmat jong oblay nagabanta ka specific task lani kanu ka jing tmu ka bakerpang kabangi kwa ya kata ngi don kam ya kata ngi wat yu blay namar kani bat kumta ter nang ta ka bakhat do ka wei ka kentien kalong kata ka kentien eroto kabamon kadai ka jing kerpat lani hakektin parengi ong to beseech God lani ka jing kerpat red yu blay kabaki briu kileng daga donut jongki baro kini ki kentien ke balapan non kam haka kentien tenrai ka ketien Hebrew bat haka ketien Grek kabangi yo I ye ka jing tmu bat ye ka jing mon jong kata ka jing dwai ka ba harpat haka ne ka janmit kalong hot nyela dep ban pet ye ka kentien ka jing duai bat kata ka duai ngin ya pet bat sakawai ka jing keli ka ka ne ka jing duai habangi ong duai kamot ayu ki para banget ke ba ye kamot ayu ki henmen ba ki para ke jonga ke lok ke jor baro habangi ong kani ka jing duai ka dei kata kabaki ong uway na ki riu kraw ubato ya kaway ka kwat uong ya gani kentien utau alphanus ligori uong ya gani kentien ka jingduay ka day ka cornerstone lani uday umaudong prayer is the cornerstone of the Christian life ka jingduay ka day umaudong umaunong rim jong ka jingim jong ukristan kidan ki briu bat uniru ubriu uong bat bonsin ka jingduai kadai kata ka paradox kabamot ka ba I kumba kamla banlong penban kalong ka ba shisha kani kadai kata ka jingduai ka ba ki briu bonsin kim sngo tho ya ka jingdon kam ka jongka ngim sngo tho ba ka jingdon kam ba kani ka jingduai kadai uwei ne ki maudong jong ka jingim bat ka jingya lenti ka jongi Dai ka paradox ken ka baki brio ki I komba om I don kam henry bonsien ka long penban ka ba shisha ka ba brio ha ka jingyat lenti jong u long o ba don kam uong shushu uni usin uni Alphonsus Ligori uong ye gini gigentien prayer is something which is extremely easy to define and extraordinary difficult to practice. Ngasngaw yahap ha ye gani jing ong jong uni. Namar uong baga jing duai ka day kata kabangi sukbha ban batay ya ka. Henry ka long ka ba shisha.
ya kabangin pelong ya ka man lagas ngi lani kan long do long snam long praktikal haga jingim ka jonga baga jongpi ka baning kong ka jingduai ka dei kam mau dong jong ka jingim jonga bat jongpi kom lani ka kristan kabar ka jingduai ka dei kata ka bangira ya ka jingmut jing berkhat ka jongi ngi raru ya ka donut ka jongi shaublai kani kadi ka jingduai ka bangingin sngotu ka jubab ka baar ka ei ka jingduai namar ha ka bangi duai ki para bangi ki be ien ngilet daga donut ka jongi ban ya thulut shaublai ngilet ban ya thulut kom ba ka kalong ban ngam ngeng ban lesi kala ban jaru bahwa ngilet shaublai ngilet tang ha kapor ka bangi don kam tang namar ha ba ka jabing ka jongi ka sngotu ba ngim don lat shu shawai Regi para banget ki bait ka ong hang ni baka prayer lani ka jing duai ka dei ka bangi ra ye ka donut ka jongi bat ye ka jing mut jabarkhan ka balong kan ye ka donut ka jing shem ka jongi ka jing sngotu ka jongi bat ye ka ni ka jing shampang ka badon na ka kli ka jongi ni sngotu bangi don kam bat ngi ra ye ki ni baro shaublai bat don ki bru ki baong baka jing duai ka de ka bor ka barri jong uno kristan ubala banlong successful. Prayer is the secret of every successful Christian. Ha ka ne ka bertai lada pia kendo yano ubri ubalong successful ha ka jing ya lenti ka jong ukom kristan lani kom unong jom ka wei na ki bor ki barri jong ukom unong jom ka dei ka jing duai kabalai ka ai ka ni ka jing duai ka dei kata ka medium lane kalan ka bamanga bat mangingi kren bat ublai ngim don da ka wei pat kalat ban communicate bat ublai ngim don da ka wei pan ka lenti ngim don ye ka phone ngim don ye ka ki webcam ke jongi ngim don ye kita ki sms ke jongi lani kinu ki lat ki medium lani ka rensan ye ka bangi ngila ban connect ye ladi ban ye kren bat uta ublei ubala penem bat ublei ubala thau yengi ki parlok ke jonga ka dei tang ling ba ka jing duai prayer it is the only medium ka dei tang maka kalan ka banga bat mangi ngi kren bat ublei bat ka niru ka dei kata ushabi jong ka jing ye dei ka jongi ka ba pelong yengi bangin ye long jan bat long kawai bat uni ubangi ngingen bat uni ubangi ngisanya kadairu kajing ya keren hapadeng jongi badu belai kabaki ong kaktin pareng it is a dialogue between us and our creator kadai kajing ya keren ga jongi kabangi ngi keren ngis ngotu om dei tang bakren mangi u belairu u respond lani u pen paik tien pan ya kita kikin tien ke bangi ngi kren bat u lagalong ha ga jingya lenti ga jongi lagalong ha ka por ga jongi ka bangi don la ha kanu ka poru kani ke di ka medium ka ba u blai ukren ka bangi ngi yo ban ye kren bat u blai nangta ka wei pat ka jing duai kam dai prayer is not just about asking for things ki para banget ki ba ihet ki jonga bon na padeng jongi ngis ngau thu bakla ye ga jing duai bat nga ngau bon sen ha ga jing ya lenti jongi bon sen ye ga jing duai i kom bakalong ka shopping list ka bangilet hakmat jong ublai bat ki jing don kam ge jongi kan rat number 1 ga digata number 2 ga digata ka balai ka basau ka basan ter kita baro ban gidon ka list ka bajrong ba kalong kum tu ka bangilet hit jing tien lagalong shayo lagalong shanu ka bangilet ngidon lupa ha ga jabing ga jongi laning la tho lupa ha ga list ye ge jing don kam ge jongi baro bat ka jing duai ki hinmen ba ki para kam dei ka shopping list ka ba manga mabangi ngilej banra hakmat jong blai ka gospel Matthews kalanong ka banyo ka dakhan hanyo hado ka bakhat wei ke thu yangi ka jing duai ka dei ho ka bangi pan ngi don kam ye ka ei ka ba ngi shem ha ka jing im kai kan thop ru ye ka ta ka ba ki ong ngi sik yo blai ngi wat yo blai ha ka jing ya lenti ka jongi bat om dei tang ka taru ngi yai tiet chi yai tien ye ka jing khang la do blai om jubab yangi bat kani kalong ko mangalong ngin sanang yekran haki weipan hakatayo habau blai jubab ye ke jing duai ke jongi ngin le khomno ki para banget ki ba yen
ก็มันเป็นกันmau ban biang sajisian ka jingdwai kam dei kata ka bangi lech shakmat jong ublay da ka lis ban pan yeki ki tang ka bangi ngi don kam. It is not a shopping list ka bangi ra hakmat jong ublay ban pan yeki ta baro ka bakat do ka ka jingdwai ka long. It is more lani ka kam kraw lani ka kampalan ban ya ka bangi ngi perkan bon ha ka jingyat lentui ba da ka jingya shem ki briu ki ong ba khamtam ha ka jingya bon kam ka jingya be ka jongi bon sin ngi sngo ha bangi lathia aga jingthia men mien ngi thia kom to men mi ba bangi pe shasan kani ka jimut jim perkan ka jongi ka her ba ha ka do gopor ka bangi ngi lech lesi ka bangi kran bangi dwii ke men ba ki para ke jonga kata kam dei ka jingdwai ka dei tang ka ba phi pi perkan kai ka jingdwai ka dei ka ba phi lech ha ka jaka ka ba phi labu lani ka ba phi kum ka yeng ka sem phi don ka wei ya ka ban tei ye ka duwan ban ye kren ba du blai ken men ba ki para ke jonga pet ye ka kitab ka baning kong u Samuel kalenong ka baning kong khat ar hadu khat nyo nganom yo ban puli ba nganom la ban batai lut ye ka tu ye ka jingya lenti jong ka hana ka ong ye ki ken thien kala the lut. She pour out her hand kala the lut ye ka donut ka jong ka de khot ka ba khat san but dai hang ta ken ka bau play u chubab. Prayer is not thinking, it is more than thinking. Prayer lani ka jingdwai ka dei ka ba khampalan ya kata ka ba nging isu perkhan ha ka jingya lenti ka jongi ha ka ni ka jan miet ka balai pat nge hot nge la yo ka ba ning kong ye ki kentien ye ka jingmut ye ka kentien ka jingdwai ka ba ar ka ei ka jingdwai ka balai kat no tali ki jat jingdwai ki don ha ka ktien ka jong blai ka ba ning kong ngi shem ka dei ka jingdwai lani ka ba ki ong ka jingdwai ka ba dei bat ka blessing lani ka jingker khu ngi dwai ha ba ngi ker khu yano ngi ong ublei un ker khu ye phi ublei un long kumta un le kumta un ye don ringkat bat phi kata ka dei ka jingdwai jong ka jingker khu nang ta ka don ka wei pat ka jing dwai ka dei ka jing kerpat lani kata ka jing dwai a prayer of petition ngi kerpat na ga banta ki ai ke bangi ngi don kam ha ga jing ya lenti bangi kerpat ba ublei un intervene lani ublei un one ban shimti ba ban kam kenti ye ki ai ka jing shem ke bang bangi ngi shem nang ta ka don kata ka jing dwai ka balai ka ba ki ong ka intercession lani kata ka jing ya san ka ba manga bat mangi ngi dwai na ga ki bahaye ngi jongi ngi dwai nam ta ki parlo ke jongi ngi duai nam ta ki hinmen bat ki para ke jongi ngi duai na ga mata ka ri ba ka jat ban reu ke jongi ba ublei on le ye kata ka long ka wei ni ke jat jing duai ka ba long ka intercession nang ta ka don sa ka wei ke jing duai ba kata ka long ka jing aingo lani ka thanksgiving ka ba ngi aingo yo blai hap deng jongi ai ke bala ya ni jule ye ka ni man ka por la ka long kham tam ha ka shitering ka jong ubanai ubaning kong jong ka snem ka julong kata ka jing aingo ka jongi la se ka bakut jong ka ubanai lani ha ka bakut jong ka kwatar ngi judan kata ka thanksgiving service lani ngi palong ye ka jing sang da ka jing thmu ka long bangi ngen aingo yo blai namar ki ai baro bat ka don ka bakhat do ka wei na ki jat jing duai ko mangalong ki don sanjan ka baning kong ka de ka jing duai jing kerku ka jing kerpan ka jing yasat ka jing aingo bat ka bakhat do ka dei ka jing ruai jong ka jing yaro bat mani ka balong ka praise and adoration ka bangi ruai ling ba ka jing ruai ka bangi yaro yo blai bat ngi aingo yo blai bat ngi pen kraw ye ka kerteng ka jong u ban mani yo u ba u ulong usim kata galong tang khendian ka ba manga bat mangi ngentem shapang ki jat jing duai lani kita ki types of prayer ke badon ha ka tien ka jong blai saya ko wei pat ha ka ne ka jan mien balai ka don kam yengi banduai bun na padeng ki parlop samla ki longpa ki longkmi ki kelibha ye ka ne ka jing keli balai bangi don kam banduai balai ba why is there a need for us to pray ki on balai ngi don kam ki ai ki dau ki ba pelong ki ai ki take reasons ki ba pelong yengi bangi don kam banduai ki para banget ki behet ki parlok ha gani ga jan mit kat to kat ni ki jing pen shai ka long ka jing duai ka long kata ka means lani kata ka lenti
Kembang along mene kabangin ye keren badu blay. Prayer is the only means of talking to God. Kadau barok kabanging iduai kalong. Balay ru bangi don kamban duai. Kadai namar. Tang maka. Kaba manga bat mangi kaba pelong yengi. Bangila ban ye keren. Badu blay ujongi. Ka Bible ka ong haka shiri ka jong Jacob kala nang wasaw ka dekat ka bapra ba ka shipaw ka yetu yengi kamdon de kumway pan ka ba mangabat mangi ngila banjan show blay day tang limba ka jing duay ken paru polo tho shiki Hebrew kala nang baning kong ka dekat ka baning kong ka baar ba blay ken ukran biang yengi hoat habangi ngi kren yo u blay u jubab ken yengi limba ka ktien ka jong u habangi ngi kren ban communicate badu blay kabar balay bangi don kamban duai ka daw kalong baga jing duai ka yarap yengi bangin ya jan kam jan bat ublay ken bat day gani ken kasam ka basan busan ngiyo i ha ka dekat ka bakat riyo bat haba ar puar kadon haka ye ka jing bot ka bat day tang lingba ka jing duai ka bangila ye ka ban ya jan kabangila ban get closer to God. Ha ka jing im bat ha ka jing ya lenti. Kabamanga bat mapi ko Kristan. Ngiyan man la kapor. Ki para banget ki ba it ki jonga. Ngam nget ken bau briu unong. Bangati ngaya jan pastor. Badu blay lada uta ubriu. Don ka jing duai. Bat ka jing duai kam day maudong. Jong ka jing im. Jong lani kata ka Kristan. Ha ka jing im ka jong ka. Kaway pan, balay bang idway, kad ngidway namar, baka jing dway kapan kala, ki ay baro. Ar chronicle ka nang banyaw dekat katsaw katsan, ublay wong lada ki briw jonga ki dway, lada u ki briw jonga, ki balakont daga gerteng ka jonga. Kin penret yeladi, kapamat ki wan hakmat jonga, daga donward, kay kabaw blay uleo kaong. Bangan pentamai yaki ngan map yaki pop jongki bad yaka ri jongki kabam don jengkar mensyuru wat yakata ka ri ngan penkia kedekat kebakat san haba wong ublay wong gitu ki kentien haba pi duai ngat snow ken yapi hakani keski kata kadai kabau blay ule hakabangi ngiduai ngalong kumne kamang ngalong ken men baki para day haba ka kemi jonga imei jonga idwai naga benda ka jing penim kabanga nga don kam ye ka jing penim ha ka jing ya lenti ka jonga prayer changes things day namar kata ka daw ngi don kam ken bandwai there is a need bangin duai namar baka jing duai kapan kala ye ki baro ka basaw balay bangi don kam bandwai ka jing duai ka ai hangi ye ka jing kermen bat ye ka jing sok ken men bagi parang ke jonga kan ni kadai kabau Jisu habau la letno na gane gabertai ula kular ya lagi jongki kun ke jong u bad uong nga ino ye ke jingsok hapi bad ula kularu om dei tang bangan ai ye ke jingsok henrei ngan paru yo ta uban ya don ringkat bad pi haga jingya lenti ke jongi ken men baki para habangi mat ye ke jing kani kadai ka banga nga shem ka bangi baro ngi shem ye gani habangi mat ye ke jing ngi mat ye ke jingale haga jingim ngi mat ye ke jing khanglat haga jingim ke jongi kai ka bangi ngile kalong ngilet banduai ladangi yo ye ka bad news lani ka khubor ka basngausi ha ka bayday baki jingpang ka jing shitom ka bangi sngotu om dan lat shu ki para bangi ki ba it ke jongi shanungin len nakabanta banyo ye ka jing bankhia kai ka bangi ngi jule bangi let she ka jing duai but day hangta ken ka ba bangi duai ngi nget ye ka ni ka wai ba u blay jongi ulong u blay jongki impossible u blay jong kata ka bamla banlong namar hau kamdon kata ka kentien namar hau barok ken kalong kabala ki para banget ki ba iyan habangi dep banduai bonsien habangi yam habangi don ka jingket ka bakya habangi duai ka mensim ka jongi ngi sngo ba ka don ka ai ka bala live yo tau mau ubakya Ubadon haga donut jongi badai kata ken kabau belai u replace lani u setpat haka dagai daga jing sok bat daga jing kermen pada padeng jing jing wat padeng jong ka kutlan ngiong ngi nget bangi shania hau belai it is fine
ngim lelai ngin ya ye gane galenti namar bau blai utep yangi karta kalong dei tang habangi ladam banduai ki para banget ki ba iet ki songa ba dei ken gane gadaw ka bangi nuot ban ong ka don kam bangin duai ka basan balai bangi duai lane balai bangi don kam ngi don kam banduai namar dei tang ka jing duai kaba pen pet kerat yo syaitan un sya ye pi pin le jing ye seng syaitan un sya ye pi pin ra bible and ray wong dei tang yo kristan obaduai dei tang yo ta ken obanga nga syap tieng ka kishiti ga jau jacob ka ong agalenong ga dekat galenong ga basau ga dekat ka banyo sapuli dei tang ga jing duai kaba la ban be lane ban drive ban pen pet kerat yo syaitan bat utau syaitan on pet yap no napi ong ka shiti ke jong po ong ka shiti ke jong petros ba dei tang leng ba ka jing duai to ya le pi yo ni dei leng ba ka jing duai ka ba uta on pet krat ngi ken mau ha ka por re bible snem arjan rio wat hado kini ki sngi habangi leng haba ki bo jong ka jing dom kil te e ki khon jong ki khon jong ka balang ba ki khon jong oblai dei tang leng ba ka jing duai bat ye ka ktien ka jong oblai ngi chem ye ka jing job ni don kam ken banduai ladang ni duai syaitan on pet na he ka wei pat ka benta balai bangi duai ka ban rio ni duai namar dei tangling ba jongka ka bangi express lanangi pen pau shabar ya ka jing aingo ka jongi ka jing sngongo ya ka ei ka bau blai ulale Paul ki Philippi utho agalan go saw ka khat ka ban rio to aingo ken kata kalong ka mon ka jong blai ka ba manga bat mangi ngin aingo yo blai kin men ba ki para ba ki parlong kini ken real tali ki long ne ki wei ki daw ki babon ki bangi don kam ken banduai bat khat do ha ni ka jan miet ki ei ki mat ki badon kam ha bangi duai ha bangi lech ban pau ha khmat jong blai la kalong marwai la kalong ni duai lang kum ka yeng ki ei ki mat ki bangi ngi don kam ha bangi duai ki ei ki mat ki ba don kam ha ka jing duai ka jongi ka baning kong galong ha bangi duai ngi di ban duai kat kum kamon ka jong blai ka ba mot ngin ong trai la dalong ka mon ka jong mi ha bangi duai ngi pan ye ki ei baro aga jingim la dangi don kam ye ka kali ngi don kam ye ka ye ngi don kam ye ka jaka ngi don kam ye ka nu ka jing don kam aga jingim ka jongi ha bangi lech ban kerpat ai khmat jong blai ngin ong kenran ka long ka mon ka jong mi la da me ong ho ru ka biang la da me ong em ru ngan hun ye kata ha bangi duai kan ni ka dei ka wei na ki important aspect la ne ki mat ki ba don kam ha ka bangi ngi lech banduai ka attitude ka jongi ka ru kompor khat jongi ha bangi duai hakmat jong blai kin mau bangin hikai yelade bangi don kam ban ong ye gene ki kentien a blai long kamon jong mi lada me mon ko kanran batang ya kata gamon ka ba me metmu ya kata tole ha ga jing im ka jonga balai bang ong komta namar banga don ka confidence ngadon kata ga jing sngo scam ka assurance ka banga ngadon dei tang how blai ken kata gajing shanya namar ngatim bau blai utip khamba ya kita ke jing don kam ke chonga ka baar ngi don kam ban duai ban lech da gajing ngai ka julong ka ei ka ba lese ka ba pan perkhan habangi lech ban palong jing duai ya ki brio ki bapang andal ngiladap banduai ngilong ha ka keruteng ga jong jisu ngin yomat ye ga jing penkhia bau blai un penkhia daladap ga jing duai da ngiladap ong amen ki brio ki ong pan pastor dan bok ma ban jam hatu ka depend hangi ye ga jing duai ka depend ha ka long ka depend ha kata ka jing ya khalai nosim ka bau blai lada u imon lada u blai u sngo ya ham nosip ngan penkhia ye pi lada ong ngam sngo ya ham nosim ngan penkhia ye pi ken men bagi para ki jonga haba philet banduai lech daga jingai kata ka dei ka important aspect ki mat ki badon kam haga jingduai pidon kam ning kong ka bangalong ban shanya hakamon ka jong blai ka baar ban lech daga jingai haba ngaladep ban ong amen try ngatip melapen khia yanga met ba men sim try ngatip bat ngangen ba me melale ya kani namar ba melekular hagak tien ga jong mi bat ya kata ngan shanya hami
biya ka mon ka jong mi lada ma pen khya yang amenta biang lada ma pen khya yang ala shai lada men khya ru kam le lei na mar ngai ba ka confidence ka jong ka long ha mi ka balai habang ilet bantuai ngin ken mau baka donut ka jongi ka de ban long 100% bangi ko ngo hiyo blai kam de ban don da kum wei pan habau ngi let hakmat jong blai ka ka bau blai ong yengi ngi te ban le ya kata ha ka jing im ba ka jing ya lenti ka jongi sa ka wei pat ka important aspect la ni kata ki mat ki badon kam habang ngi duai ngin ken mau ka basau bangin pla yela de bangi long ki bapom om dan obriu obahong wat u apostol Paul ki para banget ki ba u ong ha ka shidi ka jong u shigi nong rum man ka sngi nga duai man ka sngi nga ya le man ka sngi nga khidang step nga kwa ban le ye ka baba tang ba dalam miet ngale ya ke babakala ngale ya kata kabaka donut jonga kam kwa kata kede ke jingya lenti ke jongi obriu kata kede ke jingim ke jingya lenti bat kan mau ya kene om don manu badong balong perfect o balong perfect dei tang away badu tau long uji sukan badu ta udeu khon jong oblai ki parlok ki jonga habangi duai ngin ken mau bangin pan mabru bangin confess yelade bangin penret yelade hikmat jong oblai kasam ka bakat khandai ka dekat ka bakat ar ke thu ka pani hangni bau David u yam hikmat jong oblai bat habau pla hikmat jong oblai yaki ai baro ka wei pat bau Jesu hikai yangi ken mau haba mangabat mangi ngilek banduai ngin ken mau ka mensim chongi ka de man long ru ka mensim ka bangi kloi ban ma ye ki wei kata ka de ka bo Jesu hikai aga gospel Matthias kalanong ka ban rio ka de khat ka ba khat sao ka ba khat san wong bangi dei bangin map ye ki wei ken ha ka jingya lenti ka chongi sa ka wei pat ka benta ha bangi ngilek banduai ka wei na ki mat ka bangi don kam ka long ngi de ban lek da ka jing snauren humility ka long ka ba don kam ngim de ban le kom ke ba le ke Pharisee Lukas kalanong kabakat pra kabakat kabakat wei hadu kabakat sao ngi ken mau ye ke ki kentien ki ba ki Pharisee ki ong wei ne ki Pharisee nga ai ngo ye me ablei bangam shim la long komutai ka ba pen long ye la die bangaladon ha ken ke kerdan ki wei pat ki don shatai ha bangi duai kin men ba ki para ngi di ban sngo thu ngin lek daga donun kabaret ka donun ka bangi long ka ba trai ngalong kumni ka bangalong trai ngar long ubriu ubambet hakmat jong me henry bagajing ai ke jong mi kadap biang yanga pat habangi duai ru ke men bagi para ke jonga ka wei ne ki mat ka badon kam ka long ngi don kam ye ka jing yai ne ngi don kam ye ka jing shaman sim nadu ka donut ke jongi ka mau pray earnestly lani pray with persistent ngin duai de ka jing yai ne de ka jing snow shaman sim baka jing duai ka de ben mi nadu ka donut kam de ban mi de ka jing pana thliet ke jongi ka bangi duai o ngis ngau tanat ye ke kentien ba pi pandon kam em ka jing duai ka de ban mi na ka telong ka donut ka jang ubrio ka ba usngau thu ye kita ke bangile kran shikman baga bakhat do agane ka jan biet ka wei na ki mat ke badon kam ka jing duai kam dei tang ka ta ka bangi shanya ha ka mon ka jang ublei om dei tang ka jing ngai om dei tang ka jing ko ngo om dei tang ka jing pla ka jongi hakmat jong blei om dei tang ka jing map ye ki wei ru om dei tang ka jing sngoret om dei tang ka jing duai ka jongi ka bangi don kam ban yai ne ka jing duai hen reingin ken mau ha bangi duai ha bangi let ban duai hakmat jong blei ngi de ban nangru ban up ye kapor ka jong ublei ngi ken mau ka sam ka bashi spotlight po ka dekat san hadu ka ban rio sapule ye ka ngin nang ban up hakmat jong ublei ngin up ye kapor ka jong ublei but de hang ne ken ka ba mi ka ta ka kentien ka ba ki ong bon sien ki ai kita ki jing duai ki bangim yo jubab ki unanswered prayer but bon ling ba jong kini ki bru ki phaidien but ngim tre shu ye ka ban duai hikmat job lay ki para banget ki ba iet ki jonga na duai ha ga jan miet jonga ni sngi ba oblay on kershan yengi lingba jong ka ka jing hikai ka bangila yo ha ka jan miet lingba ka jing duai ka ka kentien jing duai nang ta ka ka ta ka jing duai kita ki jat jing duai ki badon ha ka bible balai bangidon kam ban duai bat ki kita ki mat ki badon kam nga duai lingba kini ki santli ki benta ki bangila yo ban hikai ha ka miet lingba ka bible study nga duai ba oblay on kerhu yengi on kerhu ru yapi bat hot ngin sa pateng biang
hakatayo ka banangwan ublayon unkerku na kabanta ka buram jang u. Amen. Tungin edway. Ngi aingo yame ablay namar melong utray jongi. Ngi aingo namar ba me kersyan yengi. Ngi aingo namar habang iwan syame ong kaktien ka jamingin syam yame ko tray. But hoit ablay. Ngin wan na kemat jong me ko pa day tangling baga jing duay. Kabang ila ban ye keren bat me. Me yo i ka jing em ka jongi. Me la wan ru ban long ubrio. Kum banging ilong. Kum tahi ko kenran. Me yo i ken yengi. Ngi duay hakmat jong me. Bamenyarap yengi bangin iet banduai namar udai umaudong kadai kamaudong upaya jong kajing im jongi kom ki kon kristan try be it jonga u kristan ubaduai udai kristan uba im u kristan ubam duai udai kristan uba im hot hakaman ndrei ka mensiem ulayap lupa nadu nangni na pertai sngaw ablay kajing duai ya rap ru yengi bangin sngaw tu ye ke jing don kam jong ke jing duai na ba ye kini baro nga duai nga panda ke jing ngai pada ka ba wai no jong ke ne ka por ka jing ai ka jong ji su bo trai ka jing iet ka jong blai ku pa ka jing slok umen sem ba khoi kini ye lai hoi blai oba im ken long lam ba ki khon ke jong me ke badan hang ne ba da ka leng mentala chai shiru ki arta ke ba bam chu ko ru amen.